Kejimplian kitab ahar jugis iem kalian ang bahar pusan kedekat kebeningkong kedua bekat ahar. Hagas nem kaba kat kendai jong kejing sensyar usedekia hau benai basipau hagas ni kaba sipau jong tau benai. Unebu kane sarus iem ka Babylon lawan bat ka kenhun sipai jong ubaro kawai banhir thamai ka Jerusalem. Bat ulakir kot ya ka bat kilatay kikut ma persya eka baro saudong. Kumta kanong ba kalasya kerkut hadu kasnem kabak hatwe jong siem sedekia. Hagas ngi kaba kendai jong benai basaw ka jingyap tangan kalajur hadu kata po kanong ba om don jingbam syu na kabanta kipat jong kari. Tilapan perai ka kenro jong kanong ba usiem bat kiriu tma baro kila pet menmiet naga kerdap keba hapdeng arteli ki kenro hajan ka keper usiem wat laki kaldia kila don saudong kanong ba bat kila pet syapang araba Henry ki perton kaldia kila be nadien usiem bat kila lab yeu hakamadan Jericho bat kia perton jong u lapen sakama u kumta kilo kiam usiem bat kila yalam u syaus iem ke Babylon hari belah. Umalarai penrem u kila penyap iki kon usedekia kamat jung uhi bat kila klong ya ki kamat usedekia nangta kila te u deki kenjeri bat kila ring u she Babylon. Hau benai wasan hakasngi bah nyeu jong tau benai kabadai kasnem kaba khat kendai jong Unebu Kanesar usiem ke Babylon. Unebu Saradan urang ba kinong ab karon. Urang ba perton jong usiem ke Babylon ulawan Jerusalem. Walat hange ka yeng utrai badai ka yeng usiem bad ya ki yeng baro ha Jerusalem. Walat hange ka wei pa ka wei ka yeng ba yeng san bad baro ki kenhun sipai jong ki Kaldia. Kibala don lang bat orang ba nong ap karon. Kila pentuai kenro bro saudong ke Jerusalem. Bat kiwai pat kipai ba. Ya kiba la i apo kanong ba bat ya kinong pet London. Kiba la pet shaus im ke Babylon. Bro lang bat upat buhur. Unebu Saradan orang ba nong ap karot ula ring mrau. Henry orang ba nong ap karot ula pensa sakat cok ane na kibaduk jong kari. Bakin long kinong sumar beri sawan bat kinong lur lengka. Kaktien jong utrai. Kasam kabasis pa lai punyew ay butali jonga undam bet hakasintur ladangam kan mau ya pa. Arut kiwa ke Babylon hang tang la syong bat ngilayam. Baken mau ya kasiyon halor kiding jam enrei kibadon hang ta. Nyelas dien nyala kidu dara. Ai butali jonga undam bet hakasintur ladangam kan mau ya pa. Namardei hang ta bakilapan nangi kinong ring merau jengi ya ki jing ruai. Kidong ban ben jengi ya ka jing kemen ruai hangi ki ong kawai na ki jing ruai jong kasiyon. Ai bau tali jonga undam bet hakasintur ladangam kan mau ya pa. A kumno ken nyen la man ruai ya ka jing ruai utrai hakari nong wei ladanga kalet ya pa ko Jerusalem. Ai baka kati kamon jonga kan telor. Ai bau tali jonga undam bet hakasintur ladangam kan mau ya pa. Ai bau tali jonga undam bet hakasintur ladangam kan mau ya pa. Ladangam nyukor ya ka Jerusalem kum ka bakrau tam
na ke jingkemen jonga ai bau thali jonga undam bet akashin tur lada ngam kan mau ya pha ke jing plena gospel ba khoi kat kum Matthews kalenong ka ba phra ka khot ka baningkong do ba sao habau jisu lawan hiar nau lum ki pai ba babon ki laya bot yu para khami ba pang yang lengkut ulawan sha u bat uladem krop hakmat jong u ong kotrai lada memon mela ban pen khoi yanga jisu la kane riala ka kti bat ulakta ai u ong ngamon to khoi no ban mar kom chala pen khoi yu yang lengkut jong u nang tau jisu la ong u sumar ba phieno me tho hangno hano henry khilek pen i la dia leng do banang ta to sarwai ka jing angu ka ba moses sulah hukum bakan long ka sakhi ha ki briu ba phila khuin ka gospel jong trai